Narumpayu Newskum, ka channel ng Daki Padba, Kabriyo Newtar. Kubli fi baro. Lingba kami ka video, nga kwa ban pensay, shikinong shong jong ka jila. Hagbadi bat karay jong ka Voice of the People Party, ban perlong ya ka jini at Padba ka pajayjan, siya main secretariat, hagan ritrik, unailar araja arkundriyo. Kidon shibon ki mat, bat ki jini kiba ka jala kaya kendo. Kebelan ra ia ka jing bat ka jing jinja ka kraw ia ki babon kinong shong. Kani ka jing Padba. Kapan pao ia ka jing pitar ka jing ki Padba. Ia ka jing bamhon ka jing ki Padba. Ia ka jing persya ki Padba. Ia ka kom trekam jong ka sarkar MD. Kabelan persya yang ki tramul ki trai jaka persya iki beduk ki bakadu ki barit ki barya ka bapen kharoi ki kam bamsam karukom trekam ka bapharya yaki shnong ki thau bat wanra ka jinga pat ka jinga pra ha ka jai ndri ka jing punjab ya ka maryang ha ka kateng jongori ka par bat ki don chibomba ki jinga ki mat ndri ka por kam sha bangan batai lut yaki hakani kapor kumta ni kintu yaki Padba nong shong ki badon ya ka jingkit kri nakanta kala shai kala shisin kaloi jakari baga jai mandri bakini shibbantal batni kum ka party hakani ka jingya Padba kabano ka khubor ka shai bat ka baklan shaka sarkar bangin ong katu kalapiang ka sarkar ka diban sai mator yakini kul kom trekam kibang persya ya ka jing bit ka jing biang ka jing to jong triangle utrai jaga ni don kam ban yang tili ka wei kum ka chat ri ban pen pau ya ka ni ka jing slow ka jong kuble shibon